Ah, mentara sini kumbang ilai benar-benar ba nakaliang kasengin bu ya kini ka sit in demonstration kajing songkalan mangor kajing tumui kadai ban sawa kata kajing dawa kajong ni state government ban penduk no ya kini ka personal interview kumbancu phaidien kini kam dei ka sin ka banukong hendrei la system tam menta nadu apor jo ka MDA 1 ngila tho la bun tili ki dor khas support ka state government ban penpau ya kata kajing terang jongka sengi ban pendu ya kani ke personal interview kenang bangin yo ya kata kajing tungkam ka ba khoi ka ba suba ka ba khlam sha liang kenang ba ki samla ki jongi ki bala pen khre ki bala dei hok man yo ya ka kam kin yo maki ba lada ki samla ki betubet ki yo ya ka kam kan kentiru ya ka rukom tri rukom kata jongka department concern te mentara sini kadai usi benta bangin penpau kata kajing susi ka jongi ya kajing lek kelut jongan ka sarkar ba wat hadin bangila pha sibun tli kajing thoru kamdon kono ka jingmi na kalang government karena kalang jongi ka kamram ka jongi kamut ba ka sarkar kamlei ka sarkar kamkren ka sarkar kampet tengir ngin sange no karena kalang ka jongi lada hapi yang marwe ban kren ni ka madru ngin yai kren ni ka mat mar kajing sisa kamsong kajing bunpat kajing sisa kadibik kajing sisa ban ni sautu kalang jongi bangi kren ya kajing sisa ba kajing don jong personal interview ka aibor ai mensim ya ka rukam thungkam ka babakala ya ka rukam thungkam da ka ba simpisa naki pai ba te kajing thumu ka jongi ka dei ba kanwan kata ka rukam thungkam ka ba ka ba bet bat ka ba sha liang yanu ru te kani kam de ka ba lakun menta ka sni ka ba sni ka jing song klan mangor ka jongi kum si banta ban penpau saka sarkar ya kani kajing temu banang ni sakamat nakaliang kaseng ngindang beteng ya kum kini ki jai program ngindang jai keren ya kani ngamat tak aduk kan poi kapor ba ka sarkar kan sengap ya kani ka jing dawa ka jongi tika ba kham kongsan pada ka lek be sakini ki lai pun ringut kham tam be ki MLA ki jongi man ngim la ban len ka jing bun kani ka jing tap kam tu ru kawan ru naga kerdan jogi nomi keman nagi konsumsi ki jongki kalawan ka tu ka jing sneu haki paj ba ru haki kemi ki kpa haba ki kun ki le tap kam sham le tap ya ka kam ki hab iwa chayu amali ulan em ban yarap ban pen tap tengah sutu kini ki amali ki don benta hakata ban wan ra ya kini ka jing tum kam ka babakala te ka session jongka ying dorbar thawai mentakan sedang har pelajaring bat ngin ap kemi lenti mano na kini ki MLA ki banut ban keren ya kini kamat balada kimnut ban keren kan pau sai kedar ki ru ki ap ya kataka domen banyo thap kam tu yano na konfronsi ki jongki bakin yo ya kataka vote bank te ngin ap kemi lenti ban kaleng jongi ko mangalap benrap mannya mentaka sini ketika seni bang ini song kelain mangor ban penpau kata kajing temu menang ni sekaman kintang ya ki program ibadah kum kiwai pada personal interview haba kut di bukan bagi samla ka written kila tho la confident ba la so ana la ngila la ba kawan na ka personal interview kidu no akam tika ba ka ba pau ba lemba ka personal interview kawan kata kajing jit beriu pada ngin tap yo beriu jong tu yo bro jong to ani ki badai hok ban yo pada kim yo shu ta ka jing kwa ka jong ngiri ba habangi tap e kam sarkar angin base bet na ka written exam ai ki ba tho ba kin yo maki namar bang tip ba la don ki candidate pada ki ba nyo ba kila le ba ka exam written bar kim yo kila ba file RTI pada ya kini ki answer sheet ki da ban yo ban pensisa pada ta ka don ma bangin la ban khang lat ya kani ka jing tap kam tu hendai kajing don jong personal interview hi kumba ka sarkar India ko ong bangin weng no ka personal interview naka grup B C wadi nomor kani ka personal interview ka plilat ya ka nepotism ka plilat ya ka jing thungkam ya ki brio ki ba itu ya ki long he long hai te ngiru ngi ko ada kata kan ti kai len ba kajing sengap jong ka sarkar kadai kajing pensisa baka di ka sarkar hi ka ba thung
kam sop ya ki bri ki baka kamon pi kane ka jing kane ka mat bangi dawa kam dei ki bangi super kat khala mang ite ka sarkar India ka ada penduk adu arja country ar politely ki state apa ka India kila ada penduk kai kata ka bakhang lat ya state government ka jongi ban penduk lang ban sim ya kum kini ki senjam Henrik ka jing sengap jar jong sarkar ka thau bi tang ka wei baka sarkar kong ngi kuat personal interview ladam dan personal kin tap tu sukum no mar kajing tap tu I jong kini kilong het ongan kadai bet lembah ka personal interview bat ki candidate ki samla ki jong igi bala attend ki photoli ki personal interview kin sakhi kilong kumno kini ki interview bo di rally la ban bo ngai profession ki bon ki wei pada ki democratic we ki bang ila ban penpau cho sarkar ga jing thum ga jongi kat kum ga jing aibor jong ka constitution jong ka ri India te kita ki mat pada ngin ya perkhat idung seng ban ngin sajam syakmat pada pi kane ka personal interview hi kumba barok kitep kumba ngiru ngitep ba ki deserving candidate ki samla ki badai hok ban yo kim ju yo shu ya kam ya kata ki ba pun ba ki samla kila ngatar kila madru kindon ki samla ki mendio sneu ya kani ka jingkren ko jonga bar ki kindong teranga ngara da sa ma de kani te ki ba pun ba ki samla kum kita te nakaleng ko jongi bakan syai bakan khoi jing dawa iba rit ba kan ong kam de jing dawa ka ba he ba baka sarkar ka simpor man perkat kam de la jing dawa iba rit ba bat iban penmentoy ba de ya kani ka kam tung jam bo ki trat sarkar ki ba pero balada ka sarkar ka le kuman kum ni wat ini kami beren apa we kadika sarkar ka ba ailan ka ba penkesan ya kata ka jing tung kam tu hak trat sarkar ki ba pero